Ka ka jingmut basisya jong ka Christmas hangi kum ki Kristen. Klempep bun na pipin ong bagade ka jinyer ke ya ka jing ka jong Jisu. Hoot kata kalong ka badai bat kabatik kena haka history. Henry ladangi tip tang ya kata kampat biang. Kum takin ngakwa ba mentau snem ngin ngam jingmut kam jiliu kam tam haka jing so tu ka ba kenjaman sim. Ka Christmas kam day tang ban kan mau ya ka ka balaja palat arhaja snem menshua. Henry ban so tu balei bau blei ula pha yau kun jung u syagane ka pertei. Kani kalong ka ba kongsan bahayangi kum ki Kristen. Om tang ban pendrus pa ya ka jingei jungi. Henry ban yasam ya ka kubor syaki weipat hakane ka ayom ka bakamen. Ban so tu ya ka jingmut basisya jong ka Christmas. Ngidei ban pai sya ka jento bakuj sya ka Bible. Kat ba ki sautli ki gospel ki tu ya ki jinja jong ka jingka ya Jisu. Henry pat kim da batai pura balai kata ka jingka ka dei banja. Namar kata ka daw ko men ko para be ka jing kortor jong ka jinja ka Christmas ka syong hakadaw ba ublay ula rai ban pa yaw kunjung u siya ka pertay. Ban plilat ya ka jinglong briw balajot hakapop bat ban penyesuk padu. Namar kata keng uji suhi ula ong ngalong kata ka kerdop ka jingkang uno ubarung lengba jonga unyo jing penim. Ngilap ya kene na ka gospel jong Yohanes kalanong ka ba sipo ka dakot ka banyo adu sipo. Ka Christmas, ka rake, ka jing rake, ka jing wan jong Jisu. Kum ka kerdop siya ka jing penim. Ka jing ai, ka ba krautam, ka ba ukun ubriu ulayo. Lem kum ta, nginom yo lat, ban yo, ya ka jing penim, ka ba junom. Tiban song tu iya kene ka jing temu. Wa slem ba kinong yutu lupa kumu Isaiah. Kila yutu ya ka jing wan jong Mesaya. Kan mau Isaiah ulai itu lupa kum neu ong. Kat thei suti kan pun kun bat kan kha yau kun shinrang. Bat kan khot ya u Emmanuel kapamut ublei ringkat bat ngi. Nginom sa shu ha ka jingdum jong ka pop namar lengbau Chris ka kerdop ka jingkang jong ka jing penim ublei undon ringkat bat ngi. U prophet Mikaru ulai itu lupa. Ba enka yau Mesaya ha Bethlehem. Kini kijinya tu lupa kila pendep hakasingi Christmas. Kejing kayo Jisu kala peni baka jing ik bergajing penim jong u kalong kabala banyo yang baro. Kumta ladangi sung tu bah. Katandrai jongka. Jongka nega Christmas kadai syapang kajing penyesuk. Ban penpai biang ya kejinya day kabala jot hapadeng ke jinglong briu bat ublay. Kapop kala tau ya ke jingkang kabala kang tedam badom la ban pli hapadeng jongi bat ublay. Henry Jisu ulawan ban weng ya kata ke jingkang. Kumangilap ha kasiti jong Paulus apostol bokuj syaki Kristen ha Korin uong kumne ublay ula penyesuk ika pertei bat yalade lembau Chris. Kajing penyesuk kaba klem kut por. Kaba ai hangi ya kajing penti kena bangimday tang ki jing tau Henry ki kun bi jong blay. Balapan pai biang sa kajingnya slok bam jukut bedu. Kani kadai ke poin kaba nangkong kaba ngidei ban sung tu ya kajing mod jong ka Christmas. Kaba ar ka Christmas kadai kajing yo jong kajing map. Kajing yo ya kajing map. Kajing map kalong kaway pat kajing kordor jong ka Christmas. Lengbau Jisu ubalaka ha kasingi Christmas ublay ulaay kajing map kabapura na kabenda ki pop jongi. Kasiti jong Paulus syaki Kristen na Kolose kalanong kabaar kadokot kabakhalay bat katsaw ka ongkumne. Ula map iki pop jongi baro. Ula pendamno ya kaain kabab yang persyayangi bat ya ka jindawa jong baro da ka bakentet bat sa ya ka da ki prek halor keding pena.
Kani kajing map kalong kabapen keladur, kabapelaj yang ni nak kapop, bat kabaay yang ni, ya kabor ban sedang ya kajing im kabatemai. Kahi kairu yang ni ban map ikuwe. Namar ladangi map ikuwe kapan pau ya kajing i jungi ya ublay ha kajing im jungi. Kikintinu Jisu lor keding pena, kopa to map ya ki namar kimtip ya kabaki lale. Ki penken mau yang ni ya kajing long bam don put jong kajing map pakan jablay. Kajing mut balai jong ka Christmas kadai kajing pen imbiang. Ka Christmas kadai kajing ja bar kajing le jong ublay leng ba ukun be ye jong u Jisu ban pelai ye briu na kajing long mrau jong ka pop leng ba kajing ka bar kajing kiau Jisu ia lade halor Calvary. Hakipor jong ka jutang berim. Kajing pen im bunsin kathau ya kajing pelaj im yang merau da ka basiu ya ka kuna. Ujisu ubalong unong siu spa. Unong siu kuna jungi da ka basiu ya ka dor ka ba krau tam bat ka dor ka barem tam kajing im jung u. Kumbau Petrus utho akashiti banengkong jung u hakal nong ka banengkong ka dekot ka bakat prah du arpo. Do ken mau bala pelaj ye pi na karukom im thala kabaki kpat men jong pi kila ai pat yang ngapi om da kano ka spak siar ne ka rupa ka basab Henry da ka snam bakordor jong u Chris ka snam jong u kun lang brot batlem bat baklem to bria ya u bala jit shua ban seng ye ka pate bala pen pau na ka benta jong pi hakine ki sengi ki bakat du. Kani kajing suspa kala pelaj yang ina kepop. Bargala ai hangi ya kajing long bat mai how kres. Kumtageng. Ka jing pen yasuk, ka jing map, bat ka jing pen im, kinong rim jong ka Christmas. Ka jing temu jong ka jing pen im ublay. Rengkat berkini kilai teli kidau. Ki pen pau ya ka jing jeliu jong ka jing i jung u bat ya ka jing mut basisha jong ka Christmas ka jing wanu Jisu sya ka pertai ha ka dur iklung ka Christmas namar kata gadau komen ko para bai yengi Kristen ka Christmas kam dai tang ka por ban lek men ne le song ba tang ha ka bam ka di ka lek piknik ne ka jing pen i ki riam ki be ne ka jing le decoration ki ba per Henry kadeiru kajing kot ban isam ya kajing mut ke bapura jong ke Christmas kumta samking ya kajing pen yesuk laradon ke bakang ya pi ban omsuk samking ya kajing map lada pidon kajing at dot nut yano bat sam ya kajing pen im dakikam ki bebaha ban yalam ikiwe sya kajing bah kapertei ka don kam ban yus ngau ya ka kubor jong kajing pen yusuk ya ka kubor jong kajing map ban ya ka kubor jong kajing pen im Ujisu ulong tang mau kalenti syau kupa bat kadai ka kamram jong ni ban pen bena ya kani kajing shisha hagan ka Christmas komen ko para ije tungin ken mau ya kani kajing ai ka bakordor kajing yarke ya kajing ig bam jukut jong ublay sam ya kani ka kubor shikiwe but im kum kajin syai syaka pertei. Ka Christmas ka basuk ipi baro na kadon Bosco Media Network.